U Superintendent of Police, SP, ka East Khasi Hills District, Bah Vivek Syiem, mynta ka sngi u la pyntip ba ki lai ngut ki briew kiba la ïoh kem da ka Special Investigation Team lane SIT kaba la leit sha Indore halor ka jingdon kti ban pynduh pyndam ïa ki sakhi ha kaba ïadei bad ka jingshah pynïap u Raja Raghuvanshi ha Sohra, yn sa wanrah noh sha Shillong na ka bynta ban pynlong ïa ka jingtohkit kaba bniah. Lah ban kdew hangne ba ki kynhun pulit na ka jylla kiba la ïoh kem ïa u Lokendra Singh Tomar uba dei na ka jylla Madhya Pradesh, uba dei ruh u trai jong ka ïing Dewas Naka, kaba la ai wai sha ka Sonam Raghuvanshi kaban sah hadien ba ka la dep ban pynïap ïa u lok jong ka u Raja Raghuvanshi bad phet rieh sha Indore. Nalor kane ki pulit ka jylla ki la ïoh ruh ban kem ïa u Silom James uba la ai wai ïa ka ïing sha u Vishal Singh Chauhan, uwei na kiba suba don kti ban pynïap ïa u Raja Raghuvanshi, bad ïa u security guard Balbir Ahirbar ba ju khot kum u Balu, kiba shah kem ha ka sngi U Blei. Ïa kine ki lai ngut la kem halor ka jingdon kti ban pynduh pyndam ïa ki sabut sakhi halor kane ka case. U Bah Syiem u la ïathuh ruh ba ki pulit ki la pan hynñiew ngut na ka bynta ban lah ban wanrah ïa kine ki lai ngut kiba la shah kem sha Shillong, bad ynda ki la poi sha Shillong ha ka sngi Palei kin sa rah sha ïing kashari. U SP u la ïathuh ba ka jingsah ka Sonam Raghuvanshi ha kane ka ïing kaba don ha Gwalior ka la ïoh jingtip hadien ba ka la sdang ïa ka jingtohkit da ka Special Investigation Team, SIT, bad ki pulit ki la leit sha kane ka jaka ha ka 10 tarik Jylliew, hynrei ki la shem ba kane ka ïing ka la thylli, hynrei ki pulit ki la biang ïa ki sabut sakhi ban pynshisha halor ka jingdon kti jong kine ki lai ngut kiba la don kti ban pynduh pyndam ïa ki sakhi sabut ba donkam halor kane ka case. Lah ban kdew hangne ba ha kaba ïadei bad ka jingshah pynïap u Raja Raghuvanshi ha Sohra, ki pulit ka jylla Meghalaya ki la ïoh ban kem haduh phra ngut kiba don kti.